da ka jingthrang kaman siam banang kham panchana shu ha kalyang jong ka koi ka khia wat habaladon ka primary health center ka ba ajing suma nang ta ki pai ba ki badon kam shisha ka dorbar snong maulai mauro ha ka arpnai trik bana jiliu kalapan pau bakal don kam shisha ban kertiu kardan no ka pc sha ke chc kuman sikudo bai ka ne pc latai house nam arjar saw arjar san da ka sarkar bat pai ba klio jing sumar na ka ne ka chaka kimduna shu ya ka saw po haja sans pangot ki badai na ka lengki chaka jong khapsor pat kumjuru ki nongsong snong ki badai na posor silong na ka liang rang ba snong ka snong mauro ba pitar lamari ulo ong ba ka ne ka pc wat lada ka duna ka jingdon jong kinong trei hendai ka ai pat ka jing sekri ka bajanai na ka banta ki pai ba ki badon kam shisha ya ka jing sumar bat ka basnu tunat kalong ba kani kacaka ajing sumar kelas dangru nak benta banpen kha klung population juga kalau poye ga 10,000 san sepatam ki ka population bar ka basusi kalau empat bangi syam nomor nak senong man ka por ngi juan ban pej ban jengo on ai mensim ye ka jing trestom juga di PC ringi syam pat bagan ka long juga PC le se ka PHC strength mo ang khtin nang wai kam syam la don setia tika laban kia hadu kata igi staff ki badon batrai akan ikapor badon akan PC jungi ndai wala kata nga agi jero igi staff jungi PC moro jungi ki bala tristom kamtam ho covid ke bangi lai kundu bon ki kami tungku man ka singi ki kam bat PC moro naga benta ban ai jira ban ai ki jikia ya ki pajba jungka moro PC hi moro goi tingi isisha kumakalong hadu mentaru ya siwat haki pos ki ba peru ngisem should deploy na kawai kacaka sa kawai pa kacaka ki babon ki buwan ni should deploy ringim impat yo ye ki staff ki badai hap ni permanent sanction post ki badai hang ni po PC moro tingi wan hang ni ron pensngo kum kasnong na tho ek city je mali tang da hagini khndiat singi rai de jingkloi jungi dala ban lumingi kum bagalong ni menta jinglong donlang idemencho bangi krimen scam ro ba I doktor Amanwar DHS poi is nomor seiru ngila ai ka kopi ka bede ba kini ke jingkwa jingpan jungi ka snong nomor ngila I don kam shisha ka population ka bahe ngila I don kam ngimkwa ba ka jing shakri de banyo akroha ndiki bri ki nong trai ba ki duna lingi kwa ba ka PC jungi mata ka jingkwa jungi kalong ban kentiu kurdan no eka na ka PC sha ka CIC nomor kala don kam shisha ha ka jingpet babi jungi kum kasnong barka population baka kobar kum gan ka PC ngis ngol don kam ban kentiu no ya ka na ka PC sa CC nakaliang jong DHS Dr. Amanwar habakran hakajialang balengkot ulapan pau bakani kacing angnut ban kentiu kerdan sa CHC kadai kamat kabakmat bawa meli kathain ba proses ti sau kumi ulapan pau hakajialang ba per proposal kadang proposal ka bukan na kasnong kalong justified wat ginile ikat bala ban penbiang kat kum kajing don kam jong kat hat ban ai kajing sakri ka ba baha ka baka bat ka bakam long janai tingingit scam ban kajing tristom jong sa kajing tristom jong kasnong jingalam jong iraba snong bat kidong song snong kani kat urlong habakran kumu kongsan ba proses ti sok mi ulapan pa yu sok men ba ka dorbar snong mauro kalakwa ban kertiu kerdan no ya kani ka PHC sak CHC bat halor kani ka bentau ba proses lojukran ru apo yeng do ba thawain ka jela na ka bentau ban kertiu kerdan no sak CHC kajingmen ka ba mauro PHC ka don lupa kajingmen ba ka mauro ka CHC bat ka bentau basa kalong ka ramnong ngani tang kalau tang ka por kilong only matter of time banda kani jo ka PHC ka dio sa CHC nambar ka pihak suatu ang ni kani namrong kani policy mata abang policy mata kamusan ngasong mentanda kadang mikmat benda kalian ke sarkar kia bagani policy mata kamusan no pi ai tawi sampul badet hagapor kan benda kalian jo hapor la jo bang wara ka si hang thie pom boyong habora am boyong hang thie ki song thu ningkong ni shaban wara CNC kan ningkong ni shab don kam sub central dispensary hadinang ta pa sa PHC hadinang ta sa CHC ndai hapong uyong hatu kapor kamdan dispensary kamdan sub center kamdan PHC atau kawan baik CHC tadang awang pi kani policy mata jong government wa policy mata jong government kalong ba kasyo pada hong bikmat bantik advantage kata policy jong government dengan kala tinggal advantage kata asongu hi mata wanda kaliang jong Dr. Ifi kham lam ban imdan syu osla pathe
hak po belum health minister bingi ngala keren ngala padi ngina yo ka thir ka thua hati ka por jonga kabar pada ini polisi matangi keren kabar pada hak ka mos khnam PNC amos khnam PNC ru atu ka por ngala jonga ngala kumno dan kam lak kumno hang kia po mos president kam dispensary dan kam sub center arjo po don kam pada mata se enrollment se tapi kan no ki don kam adlo pa ka criteria ka don kam kata do snong thau nei la le hatur kam kum nang tai nang nei tai ngene yo ka pi mos khnam PNC